Lashai kan la mih ka assembly hangne la dei ba khie sor. Kumba tang hangne la sa kut block lypa. Pynïa ka rukom long kane surok shane i. Ka dei ban long hangne ka rukom kein. Hello parajor, welcome to another video. Ta sngi ngan shu ïaid lynti noh nangne na Sitïong sha Tykthai Mawlai. Shu kwah ring video, ngam tip kan ring aïu ruh, nga shu kwah ban ring, shu kwah ban heh ne phi sha. Te lada phi dei ki legend kiba ju follow ïa kane ka page, ïa kane ka channel naduh ki por mynshuwa, te nga trai phin ïa peit hi haduh ba kut. Hynrei lada dei phi dang thymmai, lada long boring eh, te skip noh, ym dei lei mo. Jingmynta ngin ïa mih nangne, ngin ïa rah nangne ka bike shatei sha Mawlai. Ba ne ne ka la skhem ne ka camera. Yes, bas. Da mih sa ong mo paralok, sa ong, eh, ba kut mih, pyni bha. Nang trai tu dei. TikTok. Ïa, hageng. Shane shane te mynta la heh shnong ma. Oh, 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 kata ka off-road te ban ur. Leh, bijai. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Ha. Ha, ta hi, ta. Te khlaiñ no? Ta, ïa sha. Wah, ayo katno? Ah, hi heh ba sngat ba. Wah, ïa sha. Ka heng paralok. Ni ka dei ka shnong Sitïong, shnong jong i kha, i kmie kha, i pa jong nga. Oh, kan ur man. Kane ka shnong ni te mynta mynta por ba dang khynnah ma ngi tang ka lait rum don. Hynrei mynta kane ka jingkiew ka rukom long, ka rukom long ka jaka, ka rukom long ki ei ki ei, ish, ka la wan dur bha ki ïing ki sem, ki lynti, ki syngkien, ki shnong ki thaw, ki la wan dur bha. Ba kane baroh khoit ka dei kawei, ka dei ka jingwan jong ka New Shillong shane. Kaba ar pat ka dei ka rukom pynïaid shnong hi kaba biang, kaba itynnad kan. Ya Allah. Mynshuwa mynshuwa i surok iba rit bha, iba long tang mar shiteng ïa kane. Te la shu hi ki surok aïu ba ka jingkhapngiah don ruh tang ka bus wei, taxi ruh jynjar. Don beit ki bus tynring itu. Ngi leit ngi wan beit. Ai, ki paralok te thai don. Te mine mat jus ki don thai sini. Te hynrei mynta pat ka rukom long ka jaka te peit tang ki trok ki jingshna ki briew ki thied jaka, ka dor jaka ruh. Ka dor jaka ruh dei kawei ka la kiew bha shane, ka la shu hi ka jingwan jong ki briew ban wan ban thied ban wad jaka shane ka jaka sha kine ki thaiñ, oh, la la. Mynshuwa hi ban ong ban wan sha kine ki thaiñ sngewbha kiba wan shnong. Da mynta te ym shu kop shuh. Te shi, to ka orchid na kaei na katu ka ïong. Ka de, kane hangne ka dei ka lariti kane. Ka lariti kane. Mynta de ki bun ma kine dei ki jaka kiba lashai heh shnong. Tangba tang kawei ba nga ngam sngew nang ban mutdur, ngam sngew nang ban pyrkhat. Ba ki la plan kat kine kiei, balei ka surok ki plan tang da kaba kumne. Lehse to ka don ka budget la ka jong mo. Ban ong ban pynkiew, ban pynheh, ban pynrit ïa ki jaka. Te hynrei kat kata ka New Shillong, ka dei ban dei ka planned city kein. Ka planned city ïa u kum kane phi seh, ka surok ruh pat barit. Ine i surok te phi. Kane hangne, kane ka surok hangne dang long met ong met kum ka surok, nong ïa u, surok Mawïong, surok highway na Shillong Guwahati ba tang haduh Damsait, dei tang katu jingheh kane. Hynrei te la kumno kumno ki la dei ban buh provision lypa ba kin pynheh shane shatai shane shatai, peit kane. Tu kynroh la kynroh hangtu. Peit kane hangne la kut, la don kut sam ïa ki briew. Te sha la kumno kumno. Lada ki mut ban shna ïa ka New Shillong shane, la dei ban plan lypa ïa ki surok kiba heh, ki lynti ki interior road kiba biang. Kaba long plan ne ka dei tang kane ka lynti shatu sha jaka jong Bah Push. Hynrei te kaba bun ïa shane ngam i kop ba kan don, kan long planning, kan long plan, kan don planning aïu re aïu, ngam i kop. Te oh, that's it. Kine ki jaka kiba dang don, dang don kine, kiba dang bym pat shna ei te dang biang, dang ïoh ban compensate da ka jaka. Lashai, peit kum ki ïing kine, ki la shna ki building ba heh ba heh, compensate ïa u shuh kine peit. New Shillong Store peit. Lada sdang ka New Shillong Store ka la mih, surok pat dang neh kumjuh. To, ban ïa kaba mynshuwa ka la kham heh. Te hynrei kat ka New Shillong ine i surok te bro shuh hi. Te sa ïa ai jingmut lem, ïoh lehse ïa nga kum bakla ma nga ne ngam ïohi jngai ne ngam tip ïa kine ki rule ki aiñ. Hynrei nga te nga shu sngew kumta, haba mut hi ban shna ïa ka planned city, haba la ong New, kumba long na New Delhi, ha? New Delhi ka dei kawei na kiba la plan, kiba la plan, ba la biang ki rukom plan bad kiwei. Wat la ka don ka jingduna ha ki rukom shna, kata ka ïa ka jong, hynrei ka la don ka rukom plan, ki la plan ha. Old Delhi ka long na kumwei, ka New Delhi ka long na kumwei. Peit kai tang kum ka Chandigarh seh, kaba dei planned city. Ki da biang lut ki surok ba rung nangne shatai, nangne shatu. Hangne te shu beit beit ïa katu ka surok kaba rim, ïa katu hi ki bun. Ban pynheh, ha ka rukom ba dei jingshisha dei ai four lanes man kein mo, kwah shna new, ïa, ban pyni biang te haneng lei. Kata hangte ha khmat assembly lei lei, ha, don kan ka assembly, surok ka dei sene. Naduh mynshuwa ba nga dang rit ka dei kane kajuh hi ka surok me wan, ka shu kham pher tang ba ka ïar khyndiat. Dei ka haduh ban ong ba kin shna da ka, kin shna biang ïa kata kawei ba ka Shillong hangne da ka bym ïa lah mutdur dei. Bym ïa lah mutdur. Lashai pat da la dei biang sa ka por ban ong ban shna, ban pynheh surok, sa siew compensation biang, sa siew lut biang arsien laisien. Oh, wah. Wah, wah. Dabao, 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 dabao. Woo. Peit kane. Kane hangne, peit ki don ki lodge, ki don ki hotel, ki guest house, kiwei. Kane ka dei ka assembly ba thymmai kane. Ka jingpynkhreh, ka jingpyndep te la itynnad la ibiang, ka building la kaba heh. Thawsih lashai kan la mih ka assembly hangne la dei ba khie sor. Kaba tang hangne la sa khut block lypa. Hangne ka la dei kawei na ki point. Te hangne ma ki la ai artylli ki surok ka la kham itynnad khyndiat. Te long artylli surok ym dei te ka ïahap sha ïa ma na pyni phi, na pyni kai phi sha ïa. Te kane pynïa ka rukom long kane surok shane i, ka dei ban long hangne ka rukom kein. Kane sla kumno kumno katai ka surok shatai ka dei ban long kumne kein. Ngam tip ïa ki pynlong main highway noh ïa kane ne kumno. Te man it seems ba lada ki pynconnect ïa katai hangne ka mut katai ka neh kumtai, kane ka neh kumne. Te kane ïa ki shane shakhmat. Hai. Te shane te la itynnad seh hai. Jai i. Kane ka surok shane, kane ka ban mih sha IIM, ka ban mih shatei sha NIFT bad kiwei kiwei. Tang ba ine re shatei u pum pum sa jyrhoh. Te kane ka dei ka rukom kein. Lada ong ban shna surok ïa kata ka New Shillong ka dei ban long kumne kein. Kin don ki dukan, kin don ki hotel, kin don ki dong shnong shiliang. Tang ba hynrei kum katai ka surok hangtai te, katai te kaba ngam da shu ïakop ei ei ruh em. Ha comment section trai kiba ïa kren da ki sa ong ïa batai stad. Ba lain ai lad mung kan dang ïa shna. Dus kane ri ba dep shna naduh kata ba ki pynheh naduh ki por kham mynshuwa. Balei kim leh ha rukom kaba dei. Ka dei tang ka jingai jingmut sha ki bor ki mut sorkar ba ki dei ban leh, dei ban leh sene, dei ban leh artylli sien. Hai. Te shane, kane ka hospital Ayurveda tu, ka Mati building hangne, ka mo kane ka la dei kynja ka administrative block. Te lada phi ïohi hi, ka jingblock mynta hi ne. Hangtei sor Shillong. Ka jingblock sor Shillong hi ka dei beit na ka daw jong ka jingdon. Ka jingblock hi sor Shillong ka dei na ka daw jong ka jingdon jong ka administrative block bad ki skul bad ki academic block ha kajuh ka jaka. Ki skul ruh hajuh, ki office sorkar ruh hajuh. Hangne office sorkar don hangne, ka hospital kaba heh tam ha North East ka don hangne. Nangta ki hotel ki don hangne. Ki mynta, kane ruh ïa ki, hangne, wat tang hangne mynta nongrim shuh ka jingblock kam dei kaba kai. Kiba leit ba wan hangne, ki sngewthuh bha ïa kane ka mut ïa. Wizz Ride Airport Shared Cabs. Woohoo! Download from Google Play. Tu te la ïoh advertise. Advertisement. Wizz Ride. Okay. Nga lyngngoh sha. Kiba sah shane em. Phin ïohi beit ka jingdap ïa ki kali, ki motor ni jaka. Ha ki sngi ba bun nongpang lei kane ka dap ni ka step ka dap, dap kali suda. Kin, lada phi ïaid ïa ka lynti lei. Kin ym lah ban shu ïaid beit kham ïeng. Ïa ïeng lei namar ba block. Te tang mynta ruh ngan peit kai block ne mynta mo. Welcome to Shillong. Even a planned city goes unplanned. Te shano kan poi kane ka Shillong jong ngi kaba thymmai te nga ngam tip, tangba nga te ngi kop ba lada ka dei hi kane hi ka rukom pynïaid te kan ym poi re ta ka planned city te ngi ngim ïohi ruh. Ngi sa shu block, shu block, ngi sa long shu long kumjuh, kumjuh. Te sha da ïoh khun ïoh ksiew ma ngi ruh kin sa poi shata shajuh hi ka jingthukna. Mynta ka por jong ngi ruh ka block beit kumne te me. To ïa shim khia lem mano mano. To ïa shim khia lem mano mano.